ka United Democratic Alliance hakamit singi hat majai kaladawai ba alatib lang karngor CEM bat ba PNSM chairman jong ka hasil Atumor District Council ba kidai ban Pynshisha hapo CTO ba ka executive committee jong ki kala seitu hadu shipho Klur tingga haka janmiet ba ka isi jong ki ka syapan kalam no lengba ka no confident motion habakran berkila pathai ko baru executive member barim katanat council asen ba titos khan ula ong bakal aipor CTO bakin Pynshisha ba kidon keti ban sei shipho Klur ba lada Ymlah kin ai da ka Mukotduma ni da ka defamation case kat ku mujitu jong katay ka mobilization fees kumbala keno do ba PNSM bat ba latip lang kadai ke bastangi do ba PNSM nadu snam ajakan rio por bodang long CEM kanang bagi kontraktor ke balas dangi hakam kinyo ban sei pisa no katu katni nakaliang ka jonga kum EM in charge of council building nga khamtho ha ka file please arrange the bill nga khamtho nakaliang jonga kata nga khamtho hak wat ka file le ka RTI Ong yu ba PNSM bon pen I kanu ka file ka bau ba titos utho please arrange immediately the bill. I didn't write that. Andai kawan syangi through proportional lengba ki engineer ki bangi Lada ki badan apa council lengba ki contractor ki bada tho da ka application ban sngobha ban pelai ya ka mobilization bill kumbala jule kumbala ong ba penyat mene bala hikai hi de wa pensengai nagi snem bala dep ngiru halor ke recommendation ke balai nakaliang ke department bat kumjuru no secretary kasawan hanga bat ke kamram ke jonga ka long ban page ke recommendation hang tu pat ngasiu tho xiao deputy CM jong ba in charge ke finance I approve and please sanction kata ka di rukom ke bangile tingila le kata hakikat riu ki khat nyo khat pratarik namar kiwan ki file kita rek tenre ia ka ba isu ya ka sek pat kamde isu ka kamram ka jongi bangan tho mangai ka sek ki tho e ka sek arfo tarik ne utho arfusan tarik habang imdon syu aga bor henre ka file ta kala ayat ka approval kala ayat na ka authority ka kamram jo ka officer ka lombat pankre e ka sek tu question ngayo so menen budaban bhai kata balai ba isu sek arfo tarik te kata nga kwa ban ong iba pan sengai lada ide UCM la ni UEM in charge sakli gitu ki officer balik gitu check hatu gile e ka babak lah nama ladep approve e ka file ladep approve e ka bill jong contractor te ladep approve te ka syong ki officer bakin pendep lanu ban issue ka check ka jing pelat ka jongi ki mobilization bill ka longkat kum ka lenti ka bangi lale da ka rukom ten re ya kata ka jing slam I check te ka tangi ngimtip bangiru arfau taring inum don syu akabor re ki officer te kidang don balai ki kontraktor kin software tang number bangi lakelon mangi apakah kam gayat apakah jing tray gayat balai kin kontraktor kin software na bantajong ni habangi ladep approve balai ki dakwa dik maki bakin approve maki ya kataru kai kadan ai halandat kata ha ngasoba kai ke bangile ngilale da ka rukom da ka lantik da ka prosedur ka bangi trekam hapo office kam sumdan kanunu ka bale abean bangan ban biang kata bakam sumdan nakaliang CM ban ong syanga please arrange immediately kam dan ru nakaliang deputy CM babat finance bu untho syanga lani syanu ban ong please arrange immediately ka scheme ka bangi sanction kada isya kiseng siki kenhun siki balang siki school ki bafer balikin keno ingi bangi sei pisa habangi ong ingi bangi sei pisa kamut ngi sei ka pisa blok ngi tap chapla kata ka jingmut jongki bala da Ymlah ban pensyai po sitayo ngani tu pi ngin sa file daga defamation case gini brio baki penlera ngi bemut ban phat ingi kamet pajma ban ong bangi sei pisa klem rai la ngi sei pisa klem daga nu kelenting ngi sei ka pisa ngin la mangi ban sei pisa kini dia tang jing penklamerai bamut ban pensyiki ban yalam bakalai yo pajba namar ki sutu menta bakim 4 poin sunu tang ke executive committee menta la adap kanu la stayo beli 4 la ban form ke executive committee beli 4 la ban yo approve no gubernur kita ki EM habaki ong bayo CEM la adap approve gubernur la abiang dia bala abiang tetre
Haba benrap lang udup di Ym-Byrngem bapet ya katnat finance ba penya sing CM ulong ba kim so pelasyu ya kate ke jingkeno klem nong rem jong ba PNCM namar kitip ba ke jingkeno kimi tang namar ba ka kenhun jongki ka artatin banyo bantawi ka executive committee haba pensya shushu halok mobilization bill ba penya ulong haba ki contractor ki onra rengkat ke jingkerpat ban pelat ya ka bill ki yai kat kum kalenti kumba lamai phang do ba PNCM ha ki por bodong long CM ngim so pelayu ba PNCM uban keno ikini ki AKA namar bangitip ba kajing keno kajong u kalong klem nong rem balai u keno balai kini kajing keno jong u kalong klem nong rem namar ba kani ka kenhun UPF ka balai lam da u mentah ka kyu thot ka sir ba kenem yo ban beteng ya kani kajing tmu ba ki kwa ban thawi ke isi ka batmai te kajing kyu ba kajing long nervous kapenlong yu ubriu ban ya da kanu kalenti le se tang ban spen tho bria tang ban spen ja buram ya kani ka isi te khnang baki pai ba le se kin su thu bakla yangi kani ka mobilization ka baki keno kadai na kani ka scheme ka scheme jong kani ka central scheme ka badai jong ka excluded area under part 9 part 9A jong ka constitution jong kari India ka bangiyo na sarkar pedeng kabakot hadu san prokuror tam nam tau snem arjar khat pra arjar khat khandai te kani ka pisa ka bangiyo ngila amang na kalyang ka isi ba kan le shikrur shabaro ki MDC ki bangidon hangtai ka bamut lai phongut te kabatam nang ta ngila benta ha ka council asset but ya kani council asset ru ladep rai da ka executive committee but kumju ru da ka UDA hi Syaban Shim ya karai ka executive committee but ya kani ka basa ha kata council asset ka badan kumba khalai Klur ngilayo ban third de kitanda ni invite de kitanda nakamta kini kiba kwa ban Shim menta ban thep ini kikam to kata kala ayat katu kat ni benai kumba lai benai te ha ka jingat rai kam ka jongi kum ka executive committee nakaliang ka jonga uba in charge ya ka finance idan lang iba titos iba in charge ka council asset lada ki contractor kila sedang bentri ke kam kila sedang ban penyak chat ke kam te ki wanra ka jingkerpat ling ba ki shiti ki jongki ban yo ban aino ekataka mobilization fees leni ka bill ka ba ya dei bat kanika jingsio ki contractor nakam ta ban compensate issue ekakam ka ba ki kila tre te ngila ya through official procedure ki file work ki babun ki ban hab yat ban siu kita ki mobilization bill but halor bangila dep thik pa thik ban page ban lum jing khen jing dia kanu percent bakini ki kam bala alot yi ki kam shaki contractor ki la pendep la da kalong prapo percent la ne kalong 3% kat kum ka jingla ka jongki ngi release ya ka mobilization bill te kani ka kamdei ka sin ka baningkong le se ka ban ja kani ka isi ka jungi nga su ban ong ba ya ka mobilization bill la sedang banwanra ha jing trekam jong ka isi day naka day nadu ka por jong ba PNCM ka bamut nadu nam arja khan riu shakmat te nadu arja khan riu ter la sedang ban wanra ya kani ka formula ha ka finance department ha pot council ban sedang issue lene ban bendraw yakini ki mobilization bill nakam ta ki contractor ki ba la sedang ya kakam ngi so yakai ka ba ngilale katkum ka procedure jong ka office katkum ki file work ki bla route through proper channel ngi so ba kamdan jing ban siu ki mobilization bill nam ta ki contractor ki ba pentre ki kam ki ba pher ki ba de hapo ka council asset ki jongi nadu ka sedang ban form ya kini ka isi ka blailam da ka UDA ngilai bau ni ubriu shum shong klikti shum shong khop haka shuki chairman ban trailer jong ka kam haka legislative department Henry ban sedang ban tenru nang ne nang tai pen kulumar jingmut bapli kini ki MDC ki barang shuya job thamai but wanra iki issue bapher ki ba let's say ki ba shuya lambakla ya ka jing suthu jing perkhat jong ki pai ba
Nakaliang CM barim ba tinual khar kumju kiwe pat KMC kilban payo ke jinggedet bo chairman jong council ba PNCM wan mentuklar lut ikikam jong executive committee kebalaya lam do ba altip lang kum CM kila ongru ba kidang so kendet banyu I ba haka jingkan bat kilar patai kubor yakikam bat ki issue jong executive committee la tuklar bat batai lut do chairman yakakam ke badai nak bantawan batai do CM Nolo kata ulo ongru ba baro sisi ulo puli yak edi rules henry uklam lap sadia bandon kakendon ba chairman ula bankan kum CM Hakawai pat kaliang ulong bakum ki MDC ke UDE ki kendet ru bani I bakat nat legislative lawan ketat wat yak isu pisah pilan ru. Te ngasngo bana kaliang ke jongi ngi Ymlah ban su syong khap lani ban su syong ban su sangap jar ikitu kubor ba mi na ka sentur jong Sharman. Te kawai ka ba penlenggo pelat yang kalong ba pi Sharman jongi policy council ubajukren berobor ba yaki an ba yaki rules bind by the rules. Tang shu bakla shi kan tin kan floor ka house ru bo be kan tin bind by the rules te under what rules lani under what act ba chairman kren ma uik issue jong ka isi hatu kadon mo kata ka rules lani haka edi rules lat ho mangala persangon puli la sngi proses ngi ngakhlem lap ya kata kan tin lani ka rules kaban ai bo re chairman ba kta ji kam jong ka isi hatu ladon isi ne em Bau Sharman ak kumuta leader jongka isi lani kum leader jongka council hang teban kren ma ui gini ki issue bro khoi ki ba ngasngo ban kaliang ki jongi nginom pediang kum gini ki kren ki jong ngape gi ak jongka disi council bro khoi ki blasna na du kisnem san puar ter umdon goi ka agro ban ai bor Sharman bon balan ma ui kam jongka council lani yaki pisai ki tengka lani ki rukom trekam trejam lani ka tak jing penunkam bakla ya pisah te ngi kai ke bangatip mangakalong ba Sharman hi berobor ude ban long neutral te henrei kum bakalong mentah hang te tengam yo ibo Sharman long neutral henrei de manu Sharman ba akumu chief executive member hatu under what rule bu ak ba ule akumu chief executive member ula persang man keno badakasin ka benengkong maresyong Maria ong balasna kata ke isi tetip menu gisna ke isi ki AGM jukir ngi parla masuk tu hatu gi blayo e ka notify em kita GM la notify em tau CM ya kata ngi parla masuk tu te ka AGM pat sai kum bakalong kat hadu menta Henry Gasin ke kong menir lakta je pisah who is he who the hell is he mo balik hak kan Gasin ke kong ude dang syaran balik kta ma u ketengka ka pisah undon hak undon bor undon betayu mau ke pisah tengka udah balik syong setai syuki kamu chairman udah balik syong syuki legislatif setai kamu chairman balik nuk tak kata ke pisah de halor gini bro khoj kumbang laju ong berobor ngingiat rekam as a team kanu bengisim bro khoj ngisim as a team omdon remote control man control yang ni damano remano bad hakasin ke benengkong nganya thu hok yapi Hakasin kemudian kong bangalong kumu chief executive member te marasyong syuki ulah persang ron control yang batin chunweng ne MC melim batin chunle akum noi gini kitai ngoma kata di kamram junga di kamram yu CM pile chate boron balanya pi kam jungi sini kita di jinglong jung Sharman den rei menta pat ngatrai yo tau acting CM menta ba tip ulah yo bor pat yo bor ngam tip ulej ban remote control hangta what is this weu ja Sharman bugumuni Fina percaya ke social media ke bami mentara sengi na from A to Z nanu pasdang habakut ke social media berkhoi kanyon be eu ke jingle ke jong golong after money be amdoni ai ula ayo ya kanam as remote control jong ke district council te henry ke isi ke jadon mangi berobor ngim judon remote control ngiat rekam as team ngilong akuli ngilong responsible nam taka council omdei nak mentaka pisah omdei nak mentaki scheme ban yo da manu ban penia da manu balai batang ya ka trade balai batang ya ka finance department kwa ban ketai wat tang ka isi ru 4 lak ban form 4 lak ban tau mentangi keren sepang uni UCM bakila ada penlong election ubah latip lang hadu menta 4 day UCM ubala itu dah ke sarkar but 4 day utau UCM balak ban sign ki file hapot dis council kat kum ka rules AD rules kat kendai ka ong ba UCM la ban form ya ka executive committee dan kam UCM balak notify dah ka DCA department but kum juru uwei lani arngut ki bahkan yo ban terekam ka isi henry hadu menta ulat ka jela 4 dap approve ya ka list jong kita KM bakip hak saungan te namar kata ngi kwa ban penpau ba kajing ketat jong ba PNCM
ia ka treat department but ia ka finance wat la dangi la pen streamline ni persyang ha kani ka isi prabanai ban streamline wat ia ka treat ru ngi sumban ai kublei ba polling do ibala persyang ban streamline ni ka treat men syua kam judon kata ka record iki file ki ban computerize iki file jong ka treat apa district council henry na du ka pol by one mi la computerize ia ka treat department iki file baro ka ba balik ba ka bawan yo jingkain lut baro Henry balai menta ki concentrate tan kani imat kadon EA ke baki thmu la dakin yo thau isi kita thmu shalendet ngimtip ye ke kata di ke jingkeli ke bangi kwa ban keli ka UDA hakani kasni kala dawaru nak sarkar bahkan instant no ban chachit no yakitu ki badan kti haka jersey professional tax haki HDC nakaliang ba penia ul ongru bakani ka kam menta ka don hakti jong kana CID hakaba nakaliang ka isi barim jong ba tinwal kala dep ban penbiang lut ikikot kisla pan pha sya kate katanan haus nem balala hakis nem ki balala ladon kani ka misappropriation ya ka professional tax ka ba uba PNCM hatu ka por long CM udah pa ya ka shiti show secretary ba waljun udah ong please arrange immediately kum kini ke kentien ke bakat u executive head hatu ka por ubat kum CM udah tho ya kata ka order udah pas ya kata ka order show secretary please arrange immediately ha de ki polak pa arrange ke ba klem ya kat kum ki procedure jong ka office minta ka ni ka case professional tax misappropriation of professional tax kadang don hapo ka CID investigation mentah kani ka case te ke ka bangi la de penle ka isi ka barem ha kani ka badang syudap apo jingalam batin la yo ya ka shiti na u SP jong CID DSP jong CID ba investigate ya kani ka case habide kani misappropriation of fund mentah la shibenai but nakaliang jungi ka isi ngila de pen create lut ya baro kikot ban pha sya ka CID department ikwa ban kerpat ru ika sarkar ling ba ka CID department ban penyak syakmat ikani ka kes bat ban penstom ikani ki brio ki badan keti hakani ka kam nama kani ka kta ika interest bat ika burom jong ka dis council ada kin du tulop ki staff ki jongi tang nakadaw baki don kum kini ki jai brio ki bakam baki de kita ki hero jong ka jai ban rio re ladangi yo ban pensyai ika kam baki ki le ngatrai wat upai ba unsa kentai wat akan election kebansawan ye banjir ikini kum kini ki bakam baki de kinong elam jong kari ba jai ban rio ba PNCM kum CM hakatu kapor arja khan rio arja khan nyo shwa ban wan kani election arja khat pra MLA election kadon ka fan ka bayo na ka excluded area jong ka khat nyo khat pra jong snem khat nyo khat pra ka bangi yo lai pu ar crore phila ban modur Shimit penlut uba pensengai arpu prakrur isu iki work ada shiki contractor claim dan daka tender committee arpu prakrur kaniru kaba kalong very serious kani ka issue but ikaniru se ka isi ka jongiru ngirang budin ki kam ki jam kiba ngila yo ban batha iki engineer ban pej benya bhai kini ki kam kiba ule ba PNCM hakawi pat kaliang ki MDC ka UDA klapan pauru ya ka jingkerman ka baskam basam kin sayo ban thau biang no ya ka bosen cha namar ki don ki MDC nakawi pat kaliang klapan pau baki kwa monetary lang no bat ki na kaliang ka jungi ngi kwa ru ban pensno ba ngelong shitli kum ka kenhon ban tray bat ngim don jing artatin ban na kaliang jungi khat saungut haka UDA ngin yo ban bat biang ya kani ka executive committee ya ka ba kipai ba kidang up kermen bat kidang don jingkermen hangi ban le kata bang akwa ban bu jingkeli ba pin CM haka po bu long CM mentala kat tu kan isnem kat nu teli ka bill ka ba don kam ban wanra ban penlong an po dis council ban ya dai ka riti ka dustur ka jongi ka ba ula wanra mu ka weiru 4 don ka wei ka bill ru ka ban wanra nam ta ka ri jai ban riu Henry menta syuha ban keren ni kari jai ban riu keren syuai ka treat ba ka pelatika jong ka dis council